Shubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council ba penyait sing sim ula pentip ke District Council kala aipor hadu ke khat santri yo usim ke hima sora ban lech shimno yiki dolir pata khendo kabala det ban ai shiki barjela majai bat ban wan pen pai no shika council lani ban penduk pendam no yiki dolir pata hakmat jong ke council uba penyait ulo ong ru balada amla ban le ya kani ke jing patha na kaliang ke council kan hak ban shim hino ya ka bor hakti la jong ban lek khenra bat keni lut ya baro ki jaka kat kum ki record ki badon bat ke council ula pentip ru bagi jing penmi order ha usnam arhajar arpusau kari ban penyap no ya ka order ka bala penmi usnam arhajar arpo ka bala pli bat pelat ya ke jing per king ki bala bu kindon ya ki hima khamtam ha ka dei bat ka snong majai ha ka bala INOC ki barjela la ai dulir ni kot khendo pata ya ki barjela ha majai ula ong bah ka order jong snem arjar khat khandai kila don bun ki kindon ki balabso na ka benta ka bit ka byang bat ban perking ki barjela bakin yo long terai ha majai hinrei ka order ka bala pun mi hos nem arjar ar phopan kala wengno ki kindon nadu ka balai hadu ka khatwei kumta kani ka order ka bala pun mi hos nem arjar ar pusau kala pen imbyang ki kindon bat ka kindon ka balai ru ka bala don ka jing itho ya ka raj majai ula ong bagi district council kamla aban shna right thamai klem ge jing pen scam na ke hima hinrei haba pet ya ke history ya ke jinyai lenti ke hima sora kala don ge jing pen scam na ke liang jok ke hima ya ka right majai ya kini kilai ki hima ki banakmat la pensyai la ai jing kren dari deputy CEO belong in charge yang ki laka ban kren house dan nakalian bajong nga kusiam ayo ban pensyai hakabede bat kajing mi kubor dangshen hakabede bat kahima sora khamtam kabede bat kam shnong majai te kumbangla pentip meneh pok kaye bahwa kadai kajing sya bakala don kajing wan ye kendu naki kun ki hajar jong kahima sora hakabede bat kani ka notification ko order ka bangi penmi how ni benai jeliau arja arusau temene ngala pensyai bakani ko order arja arusau ni penmi ban penyap no ya ko order arja arpo namar kani ka arja arpo ko order bami na council la pli biang no ya ka jingkhang le sela benong la pelait no ya ka jing perking ki bangi bu kendon ya kahima khamtam hakabede bakshno majai banam dei ban ai NOC yaki barjela banam dei ban ai dulir lani kot khendo lani ki pata yaki barjela hangti pok majai te ka longru ka jarang khatu bahakani ka order aja khandai nadu ka kendon ka balai hadu bakhatwei la weng no da ka aja arpo te ngingi la penduk no eka order aja arpo bat kala imbyang no arja khandai nadu kendon beningkong hadu ke bakat wei te ha kendon ke balai kadon kani ka jing itu ya ka right majai te bat hoi ngilai kren ki kun haja abede kani ka benta bat ngakwa run pensyai hang ni ba ka district council hi kanamla ban shnara thumai klem kajing pen scam na kahima tehenrei habangi pet pat ya ka history lene kajing ya lenti jong kahima sora kaladon kajing pen scam na kaliang kahima ya ka rat majai lada bun teliki snam ladam tengi pai nadu arja nadu khat khandai spa khandai kaladon ka record nadu arhaja khatlai ru kaladon ka record bala nang pen scam shishu daka executive dorbar jong kahima sora hakabede bu sodar jong ka right majai la itu ru hakawei ka order jong kahima bakila itu wat ikarat ru te nakalian ka jungi ni sudai ban biang ya ka jing trekam ba like luai like lan than jong kahima sora khamtam hakabede bakatain majai namar bala bun pelatki nong ki bamdeki try muluk te hoi nilai i ki kun hajar ki ong babale ban airai haba kendai pun nak spa kimdeki beriu jungi
Te batang 10% lah bandon ki khasi kharang te. Henry lada ke ka bangi na kalian ka isi ngile ngingi sro ko badai. Namar ba lada ngi itu yang kum karai kum bala pen scam da kahima. Kamut kirang ba shnong kidon. Kat kum kanika an juga district council ka ba itu lingba ka United Khasi Jati Hills Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959. Kamut ni itu bandon kirang ba shnong. Mereka basusi pat hadin bala penduk ia kata ka order aja ka kendai da ka order aja apau latung yang yaki chairman haki bon teli gi shnong kum bakra kendai teli haka thai majai da ki bam deki khasi. But kini ki bakam ya ledi kum ki chairman shnong kebala thung da ka hima kenang aibor shushu yaki barjela bakin yo NUC ladakin habban le epek sin bayo epek bandrung thabut hangta le kila yo eka political rights kamut kanang khlan shushu ka kanhun jongki te kaba arpat kini ki chairman ki bathung da ka himai da ki khar ki airu wat NUC ban yo trading license baki wei ki bai la banong lane hakatu kanu bentak la play ka jikhang te kajing le ka jongi kalong ban perkheng ban khangla te henrei kadon pat la ka jong ka jing snow pat khamtam habe dei bat ki kun hajar te ka jing dawa bat ka jing karpat jung ki kun hajar na do kasmi baningkong ngala kran sha yaki ba ngin ya penbait da kalenti ka ba dan jing su jing mon bat ngin bat nakalyang jungi ngin burom yaki kun ki hajar henrei tang ka wei pa pangasusi kalong habede ban yakran syapang ka kam hima sorang ke kala bon bha ki kendrum kenram wat hadien ka arja khandai khndo ka ba ka hima kala ai ki bar jela dang hau arja arko cheneng te kani kalong ka ege ka ba susi ba nakalyang jungi kum ka district council ka ba pej ba khmi khndo ka siam ba nginem la ban shu sngap nginem la ban shu khaprip ki khmat ban le kulut habangi i kum kini ki kam ba kaba penmentoi penban yaki barjela te nakaliang district council ni shimkhya yakini kakam bat meneh po house ngalapen bena ba ngin aipor yakahima hadu khat santorik ba kin le ban shimno iki duler ni ki pata khndo kaba kahima kala dep ban ai yakini ki barjela hang po majai bakin one pen phai no shagadis council leni ban council hakmat jungi lem komta nakalyang kadis council ngin hab ban shim yaka bor hakti lajong bangin her ban pen khandra dalade da kadis council ban keni lot baro khak ki jaka bala ayaki barjala katkum ki records but nakalyang jungi hi habang yakren hoy kadon ke jingkeno ba nga penmi ekani ko order ban mentoi khai kini katai hoi kadika majai kadika kat khai henrei ngang aso kumni lada kambek kesensyar khadar lada kambek kesensyar da kerkom ka badai le se hangta le hakakam khai nang yo lat ki bri banaba tengang aso ban ong ba ngan kentu ki khon ki hajar so bah ban ya trailang bat ni dis council abai dip kadi niru ngin ya aji kersyat ka ba pura but kani ka notification ka bangi itu right yang ka majai ru ngi klem ai kanu ka bor ka balai luat yaki la ka jong henry ka hap hipo ka hima sora kat kum kani ka 3 tier system jong sinsha khadar tenrai ka bangi don hari khasi ngidon ka hima ka ra ba kashno te lada kita ki khun ki hajar ki sno bam biang ni kata nin sapek ke ka babahatam mangile na ka ta ka jimbek jingjan jong ka ki khun hajar jong ka hima hi brokowe henry kanong rim pa bangidon kum district council nakwa ben keren syai bangin namla pat ben compromise kat ben ya ai ka khndo ka siap ka jungi syaki barjela lane bakin yo INUC ban yo trading license ne ban yo khayi pat barjela te nakalyang jungi ngin ya trailang baki khun hajar baki shnong sethi henry kata ka jing kentu jungi ia ka hima kadi ben le kham kloi ha bedi kata ngadai unong khai ngadai unong sensyar te abun ki complaints ki bawan syaka dis council wat aka kam khai syatiru haka jingbam
le renti nak kaliang kahima ha ka beli ban ailat ya ka kam khayi shati te ho ngimdei ka bor le si bentuk lar ya ka kam khayi te henrei kabangila banyarap iki parado prasnam ngatraingin hap hi banyarap te henrei ban syuken no bangan mentoy shimet manganati kala kata ka bamla banlong ka bangamla ban dia but ye ki brio ye ki khasi kharahi ngadon ka hok ban yarap na kanu hano ka jaka henrei ba kin penang kam na tu kin but kin tho yangi kalong ke yangi mla ban dia but namar ta kada nakal yang tungi hi nginam la ban shu ailat ya ka hima bakin le ka memang hangki ko macam lada dei mangau siam balik dan bor dei kat kum gini ki jinglap pisaki baka hima kale ni la dei benweng na du bendo enrei dang yo siam basung thu badang sngap bajai te ni dang pechwa kan long kumno kan ka kam enrei benda dei ki por bladem kila don kat kini ki sakhi bakla le persya ya ka viti trikam jong ka dis council bat jong hima la dei ben shueng enrei para mengingat soba le se kanam dei than ban shu long khor than du kata ringin ailat bakin ya pendai kangadang ong yo pa iem balada don kinunu ki brio po ka executive dorbaru ki belong ki mau jing thut le si yo ka yo iem le ni ka dorbar jo ka hima la dei ka bor jong si iem ba ban itu yakum kita ki brio ban weng henrei lada kan yai long kum ni lada ngin penlong inquiry biang la shau iem unong biang bangangam tip le kita te yanu pak ngin penlong te nama ta kadau kat kum kitu ki duler kendo bengiyo ki pata habakut ubasoi kerteng tius iem te henry manu pak ba pentulun itu kikam ngindang hapwat